haka perthai social media mata mau YouTube teng gimi di khobor ke kaba kami ke khobor na kaleng ke jumi na ki YouTuber ngidep kidon ki belong pro VPP kindon ru ki YouTuber menta ki ban sedang namar ki smutu bakani ka parti ani senmi ka VPP sumi ki khobor YouTuber bami thoi thau so ka viewership ru ka baklang pai ba mas ni ka teng VPP pra oh ya pai wot kin wa ya ki lat kelinti kin sanang mi ki private YouTuber ngam arti ni ki sini tang ba ki ba persyang pa banya lambakla ya ke jimut cep khacu pai ba ki ban ai ki khubor ki bamdei ki bami nangi kom ka parti te dai na mar ka takatau ngaku akan kintu ya pi hang ni kom ki nong trei ki nong kit kam ki nong lam jong ka parti haba pi pek ya kanu ko khubor snobha wat penkut ya ke jimut ke jipakhat jong pi ban snow diau no an snow thai ni pe kini ki nong lam ji klem pat tip ka dei nam dei ka bami na ki nong lam ke ji kala job ya ke jimut ke jipakhat jong pi lemda pi pen song re tagai ke jingken tu ka bangi ni ko aban kentu kum ki nong lam ngani ka por aba pi e ko khubor da snap ha da pule bha da pen song nong rem da analyze kami nak parti ne kami nang da pila pensong nong rem da pila analyze pe sapen kon kani ka dei tak khobor baka di ka kamra pat jompi wi ban pen smu thola mi we baka to ka dei tak khobor wanum sha alam bakala ka dei ka khobor jum nure jungo ki betmu ban alam bakala ban pendu jing senya nei teng ase la baka jingha din ti ka jonga dei ubadan ne hasenda jonga uba pen priang ye ko khobor ka balong negative yang ubadan hasba e jonga uba shania e nga namar ba puli ko khobor mas puli mas snap ula sipun kut be uri tu ba ong pi ke tu khobor mene spang barden so tu pi tu khobor mene spang barden kapur ko khobor tang sipang ka khobor ka bamdon nongrim begini ke kapam jong ki nong trei ki nong yalam jong ka parti haki snong haki unit haki circle haki constituency banong ka tu kam dei hato kami na ka parti se kadi ka official statement juga parti se kata kadi ka thma ka bangi hap nile nei bon sin dei mangi pan ban ki ba pen stat namar beli ni ting than yo ki breu ki kran sniu ya ka parti ni kende than ni smo e ya ka parti sisi ka nu ko khobor ka blong persya ajaka banile persya ya pen priang mam de haniru baka zakban senjor kata ka jing shena bala raga senjor ka jing shena hakinong trei baki nong elam maki snong upat ba oleh support na dia wadong bangi layo katu mo ba brai haba khailang bar khot ke jing kersyam mangani dang tam nyo jan nyo spa nyo punyo wadong ba tu banne larani nyemnong di basta nyemnong di basyam ka jang lenti ke jing kadon kam namar kata banlong ki basyam haga jing ya lenti ke jing batru haba ka parti kalanang he ka parti kanang klan nyendang ye kedu jinge kimi kinong ele persya phenum la banlen